ayat kmat but ka jing yat ke jungi pada maybe kalau an campaign ki we namar bali ba ni ngilet ban kendu ya ki longyeng man ka we ka thliu yeng but ngatreng la cover di hajat ki yeng bangala rung but kaba kam peru kalong ba ngai kendu ki bring dai song ngi pulut por but ki ngi da batai ya ka nongrim ka ba ngayeng manga but ru kumju ka nongrim jong ka party kenang ba ki break in suthu ndai banga sulit introduce le dia kum tabak Kharkrang de retired IPS manga nilai election ta party ngida ya ngida song ngida pulut por bagi nong kersan man sngo hi ba la ki nong kersan ki rai ban kersan ni nu kertong kin kersan lo ka nong remu yeng da apa mangna ya nengkong ni ngada lengo ba ka not long jingi kadang long kum ni ya ke ibingi pot not long mata ba ki yeng ki tanat sedai architectural design but kum ta ter kini actually kam de not long berkhot kalong kum ni mar ki dang bon ki long yeng ki ba duk pot not long but kawi ka ba ta man ki thliu yeng ai ka dai ka kam ka jam pila banong ga yeng middle class upper middle class pila banong ga yeng ba duk ni kanu no landi khuna ba under matric landi khuna ba dep degree ba dep phd ba dep engineering ngam pa ya ling ba ko we ko yeng ka ba ki khon ki ti jong to long yeng kila biang ha ka kam ka jam the thing is tamula don kamut bala biang the thing mta bu pli mta ko mu bala pas degree engineering mta yo tulop san hajar na try kata kam de ko yo kam that kam de ka that is not gainful employment kumun siong no ktin phareng the thing is haba pitrei ka kam ju pi ka jing pas ka jong pi bar ka jing yo ju pi ka ni hap kan dei kum kolong tai khna bu pli jungi kla sutrei kat bala basam kitrei company ki basir tulop lai hajar saw hajar san hajar khamyar mon yo sung to khna bun trei private bun yo te khat san ki apo hajar te at this stage the thing is ngam tip chi ki khon samla jungi kin poi kan te kani ga ka wai ka issue ka bakta man ki thri yeng but haba kambyang kam ka jam yeng ne to mo jungi yo jung ko ti long yeng ru kam num kiu dan likely ki nongrim ki banga yeng first kadi healthcare second kadi ka education but ka balai kadi ka employment lo pi namar pi kilis pang yo kan yo kam yo jam hakaban benta jo kani ladang ikran ki kam sarkar nungkong chwa kum gam ye pa ki mi ki patai ku bor ki ongba kidan nyu hajar li ki government post ki belong vacant the first thing is that nungkong belai ba ka sarkar kam recruit ikti ki khna jungi bikin yo kam hang tu hoi kadi ki ba ya ka sarkar ban ong ha simit benta ban penmi ta ki kam ka tata andre ngakun tu ba belai nang le no swa kita nyo hajar imagine nyo hajar li ki long yeng pila la ban pen kiu yiki te belai ngin hap up adu da bi snam kum kalong po jong ka police department jungi mentali ngatrai banga don menchua ngatrai mentala long kuma chwa ko covid mentala kuma south snam te kamta me kum ka police department namar bon ki vacancy hang to ma te ki department ki long kum jo hi te menta belai ngim nang le chwa no ki ta ti ki nyo hajar li nang ta ska we beda kalong ba koi ka bangi lak ikhna chungi kalong ba ngim don ka schooling ka ban hikai ikhna chungi skill development but lada ngim la hi ban pen kiu ikhna the thing is mentang on ip ban spas ka me ka bi ki kamera ban yo jam kam tam lada ki wan ki private sector le kim num pe ka ta ngan chu an sa ya pi the thing is ha jing trei junga kum government servant tal life san snam tam te bunsing ni le sabar conference kini tai ki pensa ni hotel ba barang tu ngai set lap ki khna kan thei jungi khna khasi ki batre bar ki batre hang tu ki dan po front desk ki dan and most of it ki they ki tu khu ki customer okay te ki tang la ti bangni na po shlong ki lawan kren nga bandala kli ki bar khoi bangla ikon do ngai ki class 12 sudah kita ki master degree kita ki PhD degree holders not they all class 12 kemudian ba ki pet gini ki company ki pet ya ka skill ke juk pi ba pi dan the thing is unless ni la ban ki ka skill ngim no position but ka balai ka long ba balai ngim ai ya bangim pen long i khon samla jungi ba kin long pen mi kam kin long wat kam pen mi kam kano the thing is we ngi shwe class dang ni startups menta ki bon ki khna jungi
ki badan ka sab ki dan ka talent ki dan ka ka passion ki kumno ban sedang ki kam business ba company kum tai then the thing is ka ba ki man kam dan ka sta ka support base na chuki kan ngu de ki tai ta ki ba bit ba biang na yeng la jong the thing is mata imagine na nga sngo ha jing sngo junga la da ya ka bangin invest his pa klur ha ko ka company ka bla pen mi bi art spa la spa li ki kam nga try dang la invest his pa kuro ha ki khna samla jungi ai ki i loan ba samla ba pulak ba pulak na ai la de ki pli lenti ki hikai ki kumno begin stang ki business jong te ba ki hi kin pen mi ta kam ibi pin ta pet any business ba pis dang la kum no pila ban pen mi sa sant lin rik ki kam let I begin long on a mass scale ka ta ka jing pen mi kam ka jungi amdai ka ta mi supet tangi ko ka jaka ba pen mi kam ba ta num la ka ta ngidim play ka la ti khon samla jungi kum no ba ki la ban sedang ini startups ki jungi kana ba mi ki de kin sa pen mi kam so danga ong dak tin phareng ka long ba let us teach ye ki khon samla jungi bikin nong ki employers amdai tang ki employees